Shubor nakaslem jong unongsan hima. Haswa ba na kunting halor upod usam, bat kijing kibakipat ba hakitan kaput, jong karibhoy, kikindo nakapor sa kapor, kinangilam jong karibhoy, District Congress Committee, nuntay kasngi kilahir hidalade, ban kindo kerpangi kinangilam, jong ka Block 2, kabahap hapo, kamawhati constituency, hakajing yalang kabala penlong, hakasinong jatalong. Kajing temu bekerpang jong kani kajing hiar kinangilam ka RBDCC, syakatika tan, kadai banlap naduk tenrai, ya kajing bakipat ba, ketika tan ke kendo baru banwat jing tip halor kajing ka japut bat ke jela asam ka baju jan ka por bat ke belah penduk thia dudam bat pencong sir ya ki pat ba nong snong ha kiti ki tan kaput jong ka ribhoi hapo kajing lam jong ba Miral Bonds como president uba George Billinger como vice president bat uba MG Kharchanlor como secretary ringkat bat ki arngur ki MGC kata uba Charles Marngar jong mahoti bat uba Balajit Rani jong kanong po nakaliang ka RBDCC. Kalayo ru banyak selok. Bat dia tirsani halor kijing jong kipat ba katan Block 2. Pagentop na duus karat nongtung upa Miwel Shadap uba bisa atun Presiden jong senjuk kinong ba snong pada area lembat kinosen church nong jong kumbakat prateli kisnong kibahap apo ke Block 2. Kajing sya pendik ha kibor pulit bat ka sarkar Asam kabana kapor sa kapor kajing sya penjular bat penperai ki skim sarkar kibawan ke jalan Meghalaya baru kajing syak kerong khajana nalor ki marap bat kiwi de ki kampentri ki belah pencos ki pat ba ka than Block 2 ki dai ka tu kan ni ki mat ki bakom kinang ilam snong ki pen pa hak mat jong kinang ilam ka RBDCC nakilang kinang ilam ka RBDCC ru ling ba kan ni kajing wan kendo pada terjing bot mentakas ngi kin sa shim kya ban ai de kajing tho sya ka sarkar jala pakadi ban shim kya ban pikir pang ki kajing jong ki pat ba ki than kaput baru ban pinbet no yu pot usam ubala sa teng mentari ki post nam lenter nadu playo jela bapura sao to sia khatsan kadon ko to kucing khi ko bacu bor phang ngene ba ki babon ki puli ki pe ko khubor ki i to kucing ki tiki lawan kini ki nong mi khman po asam bani kendo yana ki ong de kani kentin mas ng ha song no khop wat ki shu ke ko ba me ko ma ong ngin pun biang jangan ai cuba bikin ngong ba em ngang ada bereu ba em ngam la klengki namar kini ki pa ba chunga ki thar usia uthari kini ki pa ba chunga ngam la ban su song khop khmer ki nadu ko ta ka por hi ngim chui kendo su ngaru ngam le kendo su hi ba du te ba du ro kwa su hi ba di kendo ban nga ka long pa ching ye sun ha ka ta ko kom ye sun ka long thlong blu thlong sing ngom ka tin temen Jika ka nganong hakan ka por sim lang ma phi bania perkhat kan ka border issue na ka benta chung kan ka singe ka bangidon bat ngati banang ni sekhan ni nang si kendo susu singaburom bat ngala banong rukum ni bon ki boong ba kan ni ka kicing kentur put chung ka sarkar Asam ngan phai kum tamo kadi kicing kentur put chung ka sarkar Asam ngana ru snem khat khandai span riu pu khandai ngala don sebudang ta khna tu por kadai ka ching isra chung ka selame kalia ngadon beli thu pi nadu ka snem ka kunsil kalabu ye ka skul hapo sebudang ladon nung hikai skul hapo sebudang tang lamar mu taw nung hikai skul hikai ka skul ko ba wantung de kunsil hapo sebudang Syakem noh kulit Asam maduta bopli hadin ba mula syakem tu la sitom lo tu lawan pai tu sitom lo pai lo sya di senong trai chung sa soram khan tu la klan no na gani ko patay ta hadu menta pa dia kata ke skul ko bala penya dia ke konsil la thung de sarkar Asam ban penlong ni kata ban simpi kata ka skul hadu menta ki don kinung hikai na po Asam Tementang ini keren pat saya ke ipan i baba kata dia mali nomoroi dei tang hadu kapor ka ba ngi kum ki breu ki basong sport chung kani ka bordar iriang i hak tu kapor ngi lai chalenti Malaysia club marka sokar mi khalia kam semla hinbreu su ini hak tu kapor ka dei ka ching pe chung ka sikonsil ka ching wan thombor ka balong ka bala kham chubor bala kani no ia ka
ia ka skim ka balai da ka sorkar kalian lembaga ni ka SSI kadon ka wai ka yung school ko ba nga sina mga ya po sebutan kendit kensan kilawan kini ki kulit na po asam kilawan ban hot no iki ki peralut iki ki payang bat kim hun tang ban prai kini ki blok ki simen kila ot ko wat urat no trai kila kit ru ia ka simen ki tiar kita ki paya ki ada ot ru kila kit no satai satai apa kim betalian po sebutan hadin katung ila pentip sikirong ba senong baro kila yami ki kentai bat senrang ban ngamla ban klem dai ke burom ki berap yang ini kidon lagi kenhun ki seng bahalang ru ki belawan ban yarap lem yang ini nile pelong si hi ke ba tene ha ka to por ban ngiyo ban sei da ka bor kita ki wala tep satu sapo krom ingla sei hadin ke tu la pelong ni ke tu ki keren ke ba kerki ha ka por chong bisi dan itu tentang itu akastif lapelong ya ketuk cikren haus nem arah syar khatlai la dengan paklar du banai mat ha ka artlai tarik chung banai mat lai kren sapang kaniga ka cing thambor ki skim duan po mi khalia boro ar disi ki le penbai lang hang tai po sukuda ha ki song tang muti ngarang idon lang ta ka portoi ka cing penbai kalong ba ia kiskim baro ngumdei ban penuit ngin ya rablang ia kini kisnong ke barang hapok berdan mar kini kisnong ke barang sadin dak kicing yakut cuki ngambakla kala don kicing san kicing soi kicing Quran tahadin ketupat lanang ya kisni ki por ban hoat ngesnu ban airu ia kicing ro na kalian sungka sorkar me kaliai ia kiskim nadu patu por ila sedang ban tentu ini sungkai ngan ya thu hok i katang tip lo i history uei bakren ni kata kentin bat komno la keren ya kirurung pa acung kenika than ba kedong kecumi tang bangan keren perhang ni perhang tap perhang ni ngam kuara ngatip lo i history suka tapi na do kata kapor hi la kanika kini ki pajba ke bisyong senela don sakatu kecing pen kuman kaba pitip karukom chung ni won si na po asam hi ule kum ni kirong ba snong kin sakhi kata baro na kabanta kin nong song snong ha po bordar snong ke barit kila ban yo ay kapata ka busu ay be pum sipu ying malo snam dei mo der morang wa snong ha sipu tali UMDC u ai be ye kapata ye kin nong song snong ko snong ha po si snam te kamu dah kata kurkom ngini keren kot asam ni kot bikhalia ha kata kurkom ya le sim mo pi on perkat ya kani ke but senti ke ba la sya pen so yang i hadu kani ke por ke ba mentai kum ba mangi kirong ba snong ki ba simpi mentangi la chan chan sya dino ngel chan ngop no te la dalong ke bala keren lem ya ke sorkar hapo assembly baladong long ke bala ia keren ya penbaik no ar kisi minister kenang ba lesi ba mangi kinong sung se kani ka than ke area ka bangidon ani hapo berdar ngindang yo ipat ia ke cingsuk sa sisin pa bat kidon ki kam ki bala nang hila nang ya syakmat ha ka bai dei bat ki jing e jong ki para nong song snong ge be ki jong e hang ne ha borda tingi so komen ba gani gesni hadin ba nga barobor ngejuyo bani songkai bat iba meral MLA na nong po iba George bilang do bodo na senda bat ngi kun rangba kun prang sngi jong iba ike mulong ubama phi bordar idon ke jing e kumjuru MDC jongi bunsin ki klianga ki e jing e ga ba phi kendo hapo borda dena kaliang jonga na kapor sa kapor ngi thu iki isukumen bahwa itu kata kajing itu kam syam lale no kam syam lasep nrei ki pensngap ki syak skor
ya ke ka ba nakaliang ka jongaru kum unong mi khmat nang ni bat ke ka ba makiki osngau dala ki jong kiskor banyawan lang hagani ka sngi bani kendo ipi ke jing tumu jong ka jing kendo hagani ka sngi ka baning kong hi ka dei banwan ban sngap mar khmat na phi ki paranong yalam snong ki ba i ki ba ma phi hi ki don ki por ki pat ka donot ka don ka por ka ba phi tha ki jingmot ki jing prakhat ban prakhat I kita ki jing ki ba phi kendo aba phisin sha ya ka snong ka thau te namar kata ka jing thmu ka ban kong ka bangi wan hang ne ka long ba bangin sngap ma phi phin pen sngow yangi pen sngow hakini ki nong elam ki jongi ki MLA ki badon boram ki jongi ya ki jing ki bangi ngia kendo ngi kum kino sisnong ki basong sa kanang kathan ka bangi kindu jing nakapor sa kapor asisya lagi phai sa ding lagi phai sa kadiang sa kamon langi tur sa kmat nang ran sa dien ni don siya kata ka jing kindu ya ki jing ki ba ki kindu nakapor sa kapor ka banengkong ka kwa ban pampaw mat jong pi kana kapor ban pampaw kita ka jing ka bangi kindu ngakwa ban pampaw ya ka jing ka banengkong ka bangi kindu hapo ka sinong ka jongi nadu ba nga simti kumu rong ba sinong ka sinong te nga ka banengkong ka ba ngai kindu bat ka asam kumalaong ni presiden ya ka yung school ka ba nilayo ba tray ka ada tray ka sa tangban dung slap mo ngila dia ban frame ya ka ndai ki wan pe da sam ki wan prano kadai ka to ku ka jing sha pendik ka pasir khai ba ngala ban ong ba hadu ba ki school ki kimi ki pa ba pa school ha ka school ha ka sngi ha ba ki I ya ka jingle ka jongka kawan ba ki yam kimla dan jauh mat ki yam ba do bagi kena school ki ba yevit kasgi kerta abagi I ba kum ka jingle ki yam ka jing ban I hakmat ki klung khna ban penjot ka yin school ka ba dei ki yang jong do ka dei ka wei ka jingle ka jisngau chunga omsyu ka jingle kum kata ka jisngau priu an rei ka long ka dei jingle ba kum kemrat pau kum hati wan ban penjulor ya ka jingle ka jing jongi ukatku brio ka jingle ka ba ar ka ba yang kendu ka dei ya ka to komandan bol ka ba la penti da MDC ujongi u ba James dia ka to ka jingle ka ba yang kendu ka to por ka ba ngila de penti ka madan handai setang ban bu no yu tu mau nang rem handai na kaliang juga sam kalawan ka to sngi kala khat yang ong ba pek kane ka madan kane ka bala penti hakapor balong ya kala kumpung kata ka jingsat la kumpung jong kara untung kadai ka jingsat kala kumpung ka ba hetam kalau pelong hapok limbang ya kata ka jeka ku balap kay lapan ya ka sponsor na perdip rumpi kata kapor la penti hi andai la kapan baji siu na UMDC jong ba James liang dia kata ku ba umsya banbu ya kata ka senbol jadi jo kata kalawan pada katuka dorbar hall ka bangi tray ya katur kawan kata kaji pendik andrai nakaliang ka jungi pada ngile kata korkom ka ba kasuka asam kun la buntip tigala pendep ya ka hadu mentamne bar ka ba penlango si siu hakapor barang don tiwi ya kata ka jingtai hakinya jonga kadang sang yeng ong ba pet memis nakat kane ka yeng nga ka pisang don bali ma ampi ai pisaya na kum ka taro ka don ba pla along ni si tau nokter sarkar along man kum leno te kata ka jing ka ba ki kendu akal yang ka sarkar te simenta pada ngas ngau ban ong ba lare phai be ki a kisnong la ngi jor pada la kaya ke yang kisngau pada ba kisnong jingi ka khamlong free kendia lare phai ka thangar nga ka kip diem ngirang lai hadu menta kum ka kamdon kono ka jipun thot te ban ong lo ndai bangi sarong ya ka to ka maholdar ka bag se khram haka khachna yu surau sangsa kibe ki ar kisnong ke langat ndre kisnong tingi hadum ta yang pengat namarba
Hakatu kapur ka bakiwan, dari de mangahe hakatu kapur ngam long rumah isnong, de mangahe bayak side teng ban kun persa kata ba kasnong jengi gam ban. Ailat ban bu ige. Te kala don ki ong ba la da phim ai ko ba kin salung lang si jaka hak menbol ban phanglot dia sensar uba ngirel. Dengan ai jengmut ipai ba la da phi pai ba nisnong, la da phim jur ki jong jonga to ai ba uta ubri unu banut ban thang. To ingin lum si jaka ki sensar ki jungi ini alam bat khun bat ti bat lok ini syong hang ta ki se pek ngono benut bantang jaka sinong kala menjur ku bahadu menta bidang lai ya kata kedai ka hapok karaj nong tung pok hima khairim kawi neki benta ki baki neki sinong ki badan hang ne hapok bordar ke bekentup ya ki pratali ki sinong ki bujui kendu ya ki jing na kapor sa kapor ladangi phai sepang uput usam bode benya penbek apa dengki atli gejala Meghalaya ba gejala Assam keladi ka mat ka bala slem ha ka bala donkam sisa ka jing ya penbek ya uput usam kum gejing angnut jong ki ba jong gejala ka jongi bat hagani kesngi na kalyang jong Ribhoi District Congress Committee niwan hagani ke jaka bani kendu ya ki rangba senong ki bait ki jongi jong kini ki khat prat li ki senong kumju ru ya paim jong karaj nongtung kumju ru ya lungdo jong ki ma khairim ban sngo thu khamba ya gi jing ki ba kini ki senong ya kendu ha kini ki than habangi phai bat bangi sem ya kini ki jing lengba kini ki jing ya keren mata kesngi lengba ki nong yalam senong ki la pen sngo ya gi jing ki ba ki la jui kendu na kapor sa kapor bat kumbala ban suthu haga jalla ga jungi barok ko wi kani ki incident la ni ki jingja la ngin sim tang ha ki khat wei tali ki snem ki bala lej ru ki don kumba sispa khat sau tali ki incident la ni ki jingja ki bala ja ki bordar ki jungi haga jalla barok ko wi bat ka Ribhoi district jungi ki ko wi na ki benta ki babun ki senong ki ngat bahai ki kendrum kendram dei nak ta dau kum ka responsible political party da gejing don lang MLA badon purom ba George ki armut ki MDC ki jungi iba balejit ba Charles bat ki wei ki nong yalam ile yo bania slok bania kendu ini dalam snong ban suthu ki jing ki jungki ban yo jing ai jing mut ki jungki mar bangi suthu ba yau put usam la ban penbek tat endang ini yo ka jing trelang nadu ki nong yalam snong ki nong yalam raj ki hima district council hapo ka jing yalam jong ka sarkar Meghalaya ka jungi ding nak takadaw ko ni kesngi ai khuble kini kerang ba snong ki bala pun sngo ba dingi scam mengin ra ya kini ki jeng ai jeng mut ki jongki khnang mengin la ban ra ka suk asan hapo kani ke jaka bat ka agenda ka ba kongsan ka ba don hagi jeng mut jeng perkhat jong wei pi wei kin ong song snong hapo ka jela ka jongi ka long ba komno ban penbek no kloi yaw ne put usam na kalyang jong ka Ribhoi District Congress Committee ru ngi kentujur ya ka sarkar bakilong serious kani di isu ka bangilai ju kentu na ka por sa ka por dia belum serius akan ikapor banagaliang jongi irrespective of any political affiliation gi jongi gi kloi bania trilang nang mata banwara ya gejing kasuk kesan banyo put usam obukhu bosuba khnang ba kinong song snong jongi kinla ban laj na gini kijing sa pen sitom ba gejing jinjar ki ba fer ki ba kentu phagine ki area jong blok 2 po ka Ribhoi district ki jongi Dekai kan next step ng PDP na kuliang ka Congress Committee Fikum ka responsible political party ka benta ga jungi kalong bangin kumbangi la sedang madaga sengi bani kendu gini ki stakeholder baro nang ta ka benta ka bakrau ka bangi don bani kendu ki we di kithan kum syapo ki bahap po garaj marwet ki bahap po ki manung spung kum sya balakhawa sa khanapara nang ta hang ne blok 2 kumju ha ka banang ne sakmat nagaliang jungi ru ngin sa yalum yalang bani perkhat ban sim gini ki views ban ban pensngo sa ka sarkar ngin sa tho da jing tho da memorandum ka sur jong ki pajba jong ka blok 2 ngin ra ya gini ka sur ka jing kwa ka jong ki sa ka sarkar khnang ba da ka mi ka jing keren ha jing keren ngin sala ban pensngo gini jing don kam bakan urlong yang ka jong gini le kat bala ban yo ya ka appointment thandri ka ne ka song ha ka program ka schedule ka jong la ka sarkar jela bat ka office ka jong menteri kampo ing jong jela un ailan em bania kendu nei nakaliang jong ini le kat bala ban yo bania kendu markhmat ban pensngo ya kini gijing sngo nak hendo le na ground ya kini gijing jong pa ba khnang ba ki kin so thu gini le kat bala hi ban
banyo kendu Mentaka sengi daga jengelam jong i presiden jong Kariboy District Congress Committee i MLA Badan Buram jong ina nong po Pak Merobol SIM senran lang jong ki MDC jongi Pak Charles Pak Baljit buat ki perlok naka Kariboy District Congress Committee ki perlok naki BCC ki beper ila baniyo kini ki jesulok buat ki nong sensar snong ki nong sensar right buat ki nong sensar hima ki ba pai bekhmi ya kini ki snong ki bahap hapo ke blok tu ke jongi kajing ya khun kajing jongi pai ba ki basa ha ka blok tu kila dei mentara ji jan kot sak san pos nam bat kini kajing khun kidang edon na ka singi sak singi ban yo development ban yo ya ki la jing rap ko pero kham tam e ban kenti we yo kot jongi pai ba jong ni ka dong ka thain ke ga bangi yo ka sur na kini ki nong sensar snong ki bi ki jongi shani kalong ba ka man sim ki jongi ka don bai ba ka jela me hele ka jongi ki kwa bai ban don bat ni ka riti ka dustur ka ketin ka thele ka rukom im ka jongi ka dei bai bat ni ba de halor ka ta nong rim ba ka ta ka ji te song utau so pet bang ye te hapreng jongi kom ka jela bat kini ki nong song snong shani kadang ini ero ni singi ba ka ji khun hi kalong bai ban wan ra kini siapo ka jela Meghalaya bakan yai bai ka sensar khada ban yai bai ka long snong bat kham tam e kalawe jong ki pai ba ki jongi sene jongi nginang la pat banang pen im ya kasur jong jing dawa bagini ki snong ki jongi inum sai isra inum klet yaki bat bangkum ginong ilam jong Kariboy District Congress Committee bat hakateng jong Congress Party hibra kawe nginum ailat bagni kasur kan yapno na kan dono bat nginra hagi dorbar jong district council bagi dorbar assembly bat norod gitaru bagi nyai mi khmat borobor sia district administration bat sia state government na ka banta ki jing e bat khamtam eru sia union government ru na ta ki jing e jong ki pai ba jong ni ka dong katai MLA Badan Buram jong Komroy intai MDC perlok MDC jong kanong po konsumsi bat barok ki nong tre jong ka parti ki bewan lang kini kesengi bat kom juru ai ko blai kerpang ya kinong sensar snong yus imrat jong karaj nong tung yu lungdo jong ka hima khairim bat ya baro ki baydon lang kini kesengi tena kaliang ko jong aku mu lokal MDC gede-gede ke jeng angnut ka balak slam ha hakaba barabor ngajupan sngo MLA Badan Buram jongi ki balong kum ki man ki jong ai kini ki isu na kaliang jong kiru ki la sngo la sngap ke don ke jeng angnut banwan andu man sam Rena gajing long jong pertai kum ni ngimla ban le kum tabat ni sokuman bah kani kesengi kani gajing temu jongi ke urlong bat mata kesengi ngidon hang ni ban kaliang jonga pan pau gajing sungu ka bakrau e ban kaliang ginong yalam jong Kariboy District Congress Committee jongi kidon kani ke jingkit klik responsibility naga menta uput usam naga menta gajing e ginong songsnong ke be ke jongi hang ni hapo karaj nong tung ke jongi ke ngasokuman ru kawai ban yuthu ipi hang ni ba nagaliang ginong sensar sunong gizongi gidan gijing stu jengmut bat gidan kawai kasur bat kata kasur ke bagi gidan kapan sokemen yangi kapan yo mesim yangi bangin nang ya syakmat saprang ban yele yakini gijing e banwan ra ka song suk song san bat kham tamru kum bangitep bakadan gijing temu nak menta gijing penbaik yo put usam tingi kermen ban nang ni syakmat inang la ban lei e bat nakaliang jonga kum lokal MDC nang pau gijing songu bat nakaliang ke jonga hi ke stan jonga ka longba nang ni syakmat ru ngani don bat ki pai ba ki be ki jongi ke ai ke sur ka bami na ki pai ba kata ka di ke sur ka bangan ra syakmat